Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rasa pi da ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Kani kedai ke Kenhon, jong ke company Blue Life, ke company ke bapenya yo, ye ki mar ki mata ki badai ki jingbam, bat ki dawai kan ban, ki batai ye kamet, bat ki balaru bat penkon, ye ki katu kan ni ki jingpang, ha kamet jong ubreo. Ha ka jing kendo bat kinang patai kubor ha shalom presklom, ha ka laipo terik mentau benai risau, arhajar kat kandai. Ki dikot jong ke Blue Life, ki layatho ba kani ke company, kaladon ha kani ke nong ba shalom, menta la arsnem tam. Bat sen kani ke company, kan sepelong ru ye karensan, Yakob thei babreu ya ke balatep kum ke Blue Life Beauty Pageant 2019 ha kani ganong ba shillong ya ke balatem kum ke Blue Life Beauty Pageant 2019 ha kani ganong ba shillong haus nem balala kani ke Kenhon kalaju perlong tengru ya kerensan Yakob thei babreu Henry kinong ngasem mentapat ke dewi baik tang ki parad khot jong ke Blue Life Henry menta usnam ha kani kerensan on aila ro ban sementa da ki reu pajba ki bam dei ki khot jong ke company Blue Life Kita dah riam bat pro jabeng ki bakwa banyak sementa hakani kerensan Yakob kila ban pha ke kerteng jongki haswa ka lai potrek jong benai nai weng menta usnam arja kat khandai bat ya ka audition on perlong ha ka handreu trek jong ubnai no pra bat ya kani kerensan Yakob pat on perlong ha ka arhu pra trek ubnai no pra menta hi usnam arja kat khandai Kajing pelong ya kani kerensan kalong ru kum benta ban penmi pisa na ka benta ban aji rap ya kanu ka yeng ri kunswen Kumta kador bay tiket ya kinangwan pekai kan long hakador arspa tengka marway. Te kani ka network marketing ka bangiong lani ka taka MLM. Kadi nakabenta kini ki kena samla jongi hakani ka juk pamenta mo bakim don kam don jam mengiyo ban ay ki kataka lat ba kinyo ban kamay hakani ka cingkerdu kam hakani ka juk pamenta. Wadi ya kitu kilong kemiru kiba kim don kam don jam. Mo kiba bapli ki buon hagi nuki liang mo ke cing kerdu jongki ha liang ki yang kasem ke jongki kumya kita ri kalon kalat ke bamakir kila ban long member lang ban ngi hang ni ba hang ni ngi don tangya kita ki products ki bangi ong ki badesh hang ki healthcare bat ki beauty care te kata de ke wei ke ba ke Blue Life ka don te sa ko wei pan te ka don ru kani ka menta hauni u December ka jing thmu jong kani ka Blue Life ka long ba nginwan ra ya kani ka contest lani kata ka Yumo Miss Blue Life ka ba season system ka Blue Life ka ju penlong te kan penlong ya kan ye par hapo state central menta usnem na ka menta kitu ki kena samla ba ro ki ba maki kin yo banwan sim bentalang tingila ai ka por ka ba kham kloi na ka menta jongki tiken ning ko mandu ya ka help maro ki bring menta ngi dan mandi pi bring ngi dan be la ka jongka health problem tiling ba kan ni jing don kam ngi kini ki products automatic ngi thi de kini ki products ngi di nam ta ka khe ha tu ko pon ngi along member kai mah ni ngem sim ya ka by room ne by join kai along member for Blue Life ka last date ban submit ki forms ru ngi la extend hadu u life how tarik u November te audition pade kan dei in real tarik u December ngi la extend Tinamanta kani event pada yang lakukan kerja nak syar apa tarik December for usus tham auditorium kan. The first winner, winner kadai live ho hajar. Namanta first runners up pada kadai Khatsan hajar, but ka second runners up pada kadai Shipho hajar. But kindan tu ki consolation prize nanta ada bagi kini ki subtitles.